To ha kane ka por sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh biang kane ka lad, ba ngi ïoh biang ïa kaban wan sha phi lyngba kane ka jinghikai kaba kordor. Bad nga sngewnguh ruh ïa U Blei ba haba nga pule kane ka Baibl nga pynkhreh ïa ka jingkren man la ka sngi. Nga ïohi ba U Blei u don shibun shisha kiei kiei kiba khraw na ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ym lah ïa kaba ngin hikai lut lane sei lut wat haduh kaba kut jong ka jingim ka jong ngi namar katba phi nang rung sha ka jingjylliew jong ka jingkhraw jong ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi ba ki don shibun kiei kiei kiba U Blei u la buh ba ngi lah ïa kaba ngin long ka jingmyntoi, ngi long ka spah kaba khraw ïa ka jingim ka jong ki briew kiba pule bad kiba sngap. Te mynta ka sngi hadien ba nga la kren kumba san tylli ei ei ha ka jingïadei bad ka jinghikai na ka Esther, nga la pynkut ïa kane ha katu ka voice kaba 305. Bad nga dang ngeit ba la kumno kumno U Blei u la kyrkhu ïa phi, U Blei u la don ryngkat bad phi ha ki liang baroh. Bad phi la ïoh jingshai nga ngeit na kitu ki jinghikai baroh kiba nga ai. Bad nga da ngeit skhem ruh ba balei nga kren ïa kane man la ka por, namar nga shem ba ka dei kaba ïarap ïa ka jingim jong ki briew shibun. Wat lada ka long ka jingmyntoi tang hapdeng ka 1000 ngut ha ka shi taïew ruh ka la long ka jingkmen ïa nga ba ngan ïoh ban ai ka ktien ka jong U Blei. La kumno kumno ngi la lah ïa kaban ïa don bynta lang ha kaban share ka ktien ka jong U Blei sha ka met ka jong U Trai bad sha ka pyrthei hi kat ki briew kiba kwah ban ïohsngew ïa ka. Te nga shim ïa kane ka kabu mynta ka sngi ban hikai biang ïa ka ktien ka jong U Blei. Da kaba nga khmih lynti ba kane ka jinghikai kaba ngan kren ïa phi mynta ka sngi ka dei ka jinghikai kaba kordor kaba nga ngeit skhem ba ngin ïa shong kham bun hi hangne ruh. Lehse kat kaba U Blei u ïalam ïa nga kaba nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei nalor kaba nga pynkhreh. Ha ka por kaba nga kren u Mynsiem jong U Blei da ka jingai ka jong U Blei ha kane ka jingkren nga shem ba U Blei u ju rah ïa ka jinghikai ha ka por ba nga kren. Bad nga bud ïa kata. Te mynta ka sngi nga kwah ba ngan sdang biang ïa kane ka jinghikai kaba thymmai, ngan ong kumta namar ngan sdang thymmai ïa kane ka jinghikai. Bad kata ka dei ha kane ka voice kaba 306, kane ka part 1. Ngan sdang ban hikai ïa kane ka jinghikai na ka jingim ka jong u Naaman. Ngan hikai na ka jingpynkhiah ka jong U Blei ïa u Naaman. Tang ba ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga nangne. Ki hynñiew tylli ki jinglong kiba ngi dei ban pynngam jyllop. Kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi. Ngi hap ïa kaban pynngam jyllop ba kan da duh jait syndon. Bad ki don hynñiew tylli kiei kiei ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kiba lada ka dei ïa ngi ba ngin ïoh ei ei na U Blei, lane ba ngin long ei ei, lane ba ngin ïoh pdiang ei ei na U Blei. Ki don kine ki hynñiew tylli ki jinglong kiba don ha u Naaman, kiba u Naaman u hap ban da ngam jyllop ha um. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngi ruh ngi don hynñiew tylli kiei kiei kiba nga bad ma phi ngi donkam ban pynngam jyllop ïa kita. Ngan ym ong shuh tang pynbaptis, ngan ong pynngam jyllop. Namar ka jingpynngam jyllop ka mut kaba u briew u duh syndon, u ïap syndon, to u duh syndon. Haba phi ong to u briew ngam jyllop, mut u briew u ïap syndon. Nga kwah ba kine ki jinglong hynñiew tylli ngin pynngam jyllop bad ki dei ban duh syndon, ki dei ban jah syndon. Ngin da mih na kane ka um haduh hynñiew sien jong kane ka jingngam jyllop jong kane ka jinghikai mynta ka sngi. Shim ba kane ki hynñiew tylli ki dei ka ktien ka jong U Blei kaba long ka um, kaba lah ban pynngam jyllop ïa ngi ba ngin da mih nangta, ba ngin khuid lut baroh, ba ngin long ki briew kiba lah ban ïaid biang shakhmat ha ka jingpynthymmai kaba long janai lane kaba long complete na U Blei. Nga ngeit phin ïoh jingkyrkhu bha shibun na kane ka jinghikai. Bad ngan ïaid kham jngai ïa kane. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Lehse ngin ïa pule shuwa khyndiat ïa kane ka kitab kaba 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 5. Ngan pule naduh ka dkhot kaba nyngkong, ngan pule kham jrong. Lehse ngan pule haduh ka dkhot kaba 8 kaba 9. To ngin ïa pule. Te u Naaman u rangbah paid ïapom u syiem Syria u la long u briew ba khraw ha khmat u kynrad jong u, uba don burom, namar da u u Trai u ai ka jingjop ha ka Syria. U la long ruh u briew ba khraw bor eh, hynrei uba sanyang thohlieh. Ba ki Syria ki la leit mih shi kynhun kynhun bad ki la ring mraw na ka ri Israel. Kawei ka samla bad kata ka shakri, ka la shakri ïa ka tnga ka jong u Naaman. Ka la ong te ha la ka kynrad, "A ban da u kynrad jong nga u don bad u nongïathuhlypa uba ha Samaria, un da pynkhiah ïa u na u ñiang thohlieh jong u." Te uwei u la leit rung bad u la ïathuh ha u kynrad jong u, u da ong, "Kumta kumta ka ong kata ka khynnah kaba na ri Israel." Syiem Syria u la ong, "Khie to leit bad ngan phah da ka shithi ha u syiem Israel." Kumta u la leit bad u la shim bad u 10 ki talent rupa bad 6000 shekel ka ksiar, 10 riam ki jaiñkup jaiñsem, bad u la wallam ïa kata ka shithi ha u syiem Israel, u da ong, "Ynda kane ka shithi ka la wan poi ha me, khmih, nga la phah ïa u Naaman u shakri jong nga ha me, ba men pynkhiah ïa u na u ñiang thohlieh jong u." Te haba u syiem Israel u la lah pule ïa kata ka shithi, u la kad ïa la ki jaiñ bad u la ong, "Nga long U Blei mo uban pynïap bad uban pynim, ba une u briew u phah ha nga ban pynkoit ïa u briew na u ñiang thohlieh jong u? Hynrei nga kyrpad ïa phi, to pyrkhat bad to khmih kumno ba u wad daw ban ïakajia bad nga." Ynda u Elisha u briew jong U Blei u la ïohsngew ba u syiem Israel u la kad ïa la ki jaiñ, u la phah ha u syiem, u da ong, "Balei ba me leit kad ïa la ki jaiñ? Ïeh un wan mynta sha nga, te un ïoh tip ba don u nongïathuhlypa ha Israel." Kumta u Naaman u la wallam lem bad la ki kulai bad ki kali jong u ruh, bad u la ïeng ha ka jingkhang ka ïing u Elisha. U Elisha te u la phah nonglam ktien, u da ong, "Khie leit sum ha Jordan hynñiew sien, ba ka doh jong me kan wan biang ha me bad men long khuid." Hynrei u Naaman u la bitar bad u la leit noh, u la ong ruh, "Khmih, nga la mut shisha un wan ha nga, un ïeng bad un khot ïa ka kyrteng U Blei jong u, bad un kaweh ïa la ka ktien nalor ka jaka, bad un pynkhiah ïa uta uba pang ñiang thohlieh. Hato ka Abana bad ka Pharpar, ka wah ki Damaskus, kim long kham bha ban ïa ki um ka Israel baroh? Ngam lah ban sum ha ki bad ban khuid." Kumta u la phai bad u la leit noh da ka jingbitar lem. Ki shakri jong u ki la wan hajan bad ki la kren ha u, ki da ong, "Ko kpa, lada uta u nongïathuhlypa u hukum ïa me ban leh kaei kaei kaba khraw, men ym da la leh ïa kata. Sa katno lei lei haba u shu ong ha me, 'To sum bad to long khuid'?" Ynda kumta u la leit hiar, u la sum hynñiew sien ha Jordan, katba kum ka jingong u briew jong U Blei, bad ka doh jong u ka la wan biang kum ka doh jong u khun lung, bad u la khuid. Phi i, ynda nga pule ïa kane ka kitab Ki Syiem kaba 2, ka lynnong kaba 5, ngam kwah ngan kren kyrkieh ïa kane ban ïaleit noh sha kane ka jinghikai, ngan da pyni ïa phi katto katne ba phin dup sngewthuh. Namar haba phi pule ïa ka Baibl, teng teng lada phim sngewthuh ïa ka nongrim jong ka, phi shu shim tang iwei dkhot ar dkhot kumto, ka pynkulmar ïa ka jingmut jong ka baroh kawei. Bad nga ju ong ïa ki briew barabor, wat ju shim iwei dkhot nangta hikai ïa ki briew kat kaba ngi kwah ban tan ïa ka. Ngin ym leh kumta, ngin ïa peit ïa kane ka lynnong. Nga la pule ïa phi shibun bha ki lynnong bad phi la tip ïa kane, kane ka jingpynkhiah ïa u Naaman ka dei kaba imat la jan baroh, wat u bym long Khristan ruh u tip ïa ka. Namar la ju hikai wat ha ka por ba ngi dang khynnah, ma ngi la ju pule ki kot ha ki jingthoh kiba shabar ruh, la ju shim ïa kane bad la ju hikai bad ngi ju pule wat ha ki skul ki jong ngi ha ki por ba ngi dang khynnah rit ma ngi. Te nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi dei phin sngewthuh ïa kane ba kane ha ka jingshisha ka dei ka jingïathuh kaba baroh baroh ki briew ki tip. Lehse phi ruh mynta ka sngi, ynda phi sngap ïa nga ïa kane kaba nga pule, phi lah ban ong, ïa kane te nga la tip naduh ba nga dang la slem, ngi la tip, ba long Khristan lei lei u tip ïa kane. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, ïa ka Baibl, katba U Blei um pat pynpaw ïa kaba rieh hapoh jong ka, phin ym lah phin sngewthuh wat la ka long kaba long simple. Hynrei lada phi rung jylliew sha ka, phin lap ki don kiei kiei kiba khraw, kiban long ka spah kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Te nga kwah phin ïaishah bad nga, ngan da pyni ïa phi naduh ba sdang. Phin da pule na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 27, ka dei ka por kaba U Jisu u dang shu mih atat, u dang shu wan phai na ka jingshah jingit 40 sngi 40 miet. Bad u dang shu mih atat ïa kaban leit hapoh ka synagog, u dang shim ïa katu ka scroll, bad u dang kren shaphang katu ka lynnong kaba 61 jong kitab Isaiah, kaba ong, U Mynsiem jong U Trai u ha nga naba u la pynshlei ïa nga ïa kaban ïalap ïa ka gospel ïa kiba duk ter ter katu. Bad ynda u la dep kren, ki Pharisi, ki Sadusi, ki Jiw katu ka por ki pyrshah ïa u. Bad u kren ïa kane ka ktien, u ong ha ka dkhot kaba 27, don shibun kiba pang ñiangthohlieh ha ka por ka jong u Elisha, hynrei ym shym la pynkhuid ïa uwei ruh na ki, lait noh tang ïa u Naaman, u nongïalam shipai jong ka jaitbynriew Syria. Phi, u ong U Jisu ïa kata ka ktien, kaba pynpaw ba U Jisu mar syn mih sha ka jingshakri, sha ka ministry hadien 30 snem ba U Blei u sei ïa u ba un kren ïa ka ktien ka jong U Blei, u kynmaw ïa u Naaman. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat. Phin da pule ïa U Jisu, u kynmaw ïa katu ka kynthei ha Sarepta, u kynmaw ïa u Naaman, u kynmaw ïa u Jonah. Kata ka dei kaba pynphylla ïa nga ba u kynmaw ïa ki briew kiba ngim dei ha ka jingshisha ban ïakren. U khlem kynmaw ïa kiwei pat, u khlem kynmaw pynban mar syn mih u kynmaw ïa katu ka kynthei hapoh Sarepta. U kynmaw ïa u Naaman u nong Syria. U kynmaw ïa u Jonah u nongïathuhlypa uba ïaleh pyrshah ïa U Blei. Phi, kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa kaban U Jisu haba u kren u don ka jingsngewthuh ba ha ki briew phi lah phin ñiewbeiñ ïa kine ki briew. Hynrei kine ki briew ki don ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kaban hikai ïa ka jingim jong ngi. Te nga ruh nga kwah mynta ka sngi ba ngan bud ïa kaei kaba U Jisu u hikai. Ba haba U Jisu u kren shaphang u Naaman, nga ruh nga don ka jingsngewskuiñ ba ngan kren shaphang u Naaman. Namar nga tip ba lada U Jisu u kren shaphang u Jonah, ka don ei ei kaba khraw, bad lada u kren shaphang u Naaman, ka don ei ei kaba khraw. Bad nga la study ïa kane, nga la pule, bad nga lap ba kane ka dei kaba kordor shisha ïa ka jingim ka jong ngi. Te ngan pyni ïa phi ïa kine ki hynñiew tylli ki jinglong kiba ngi dei ïa kaban pynngam jyllop, kumba u Naaman u hap ban da ngam lut ha ka um, bad un hap ban da khuid lut kine ki hynñiew tylli ki jinglong. Namar U Blei u ong, u Elisha u ong, men hap ngam hynñiew sien ha ka wah Jordan, men sa long khuid. Bad kata ka dei kaba maïan, lehse na ka Baibl ngan sa pyni ïa phi. Hynrei kane ka ktien kaba nga kwah ngan wanrah mynta ka sngi ka dei, ngan hikai ïa phi nangne ba u Naaman, kynmaw, u Naaman um dei u briew u riew paidbah. U Naaman u dei na ka jaitbynriew Syria. Lehse ki Syrian lane ki jaitbynriew Syria ki dei ki briew kiba ïeng pyrshah Blei, lehse lah ban ong haduh mynta ha kine ki sngi ruh hapoh Syria ka don ka thma, ka don ka jingpynshitom beiñ ïa ki Khristan. Bad nga shu kren lyngkot ïa kane ba phi dei phin tip ba une u Naaman u dei u rangbah paid ïapom, ka mut u dei u briew uba don ka jinglong ha u kaba, lehse nga lah ban ong, uba ki briew baroh ki tieng ïa u. Dei tang ba ki burom ki da tieng ïa u, namar u dei u briew ba khraw ha khmat jong u kynrad jong u, bad uba don burom. Phi, u Naaman, lada phi pule ba u dei u briew uba don kine ki jinglong, u dei u briew ba, ma u don ki jinglong kiba nga lah ngan ong, ki jinglong kiba um donkam Blei, lah ban ong. Namar u dei u briew, u dei u nongïalam shipai uba khraw. U dei u briew ba khraw ha khmat jong u syiem. U dei u briew ba don burom tam hapoh ka jaitbynriew Syria baroh kawei. Kaba phylla hangne ka dei ba une u briew u don ruh wat ha ka lynti Blei. Namar ka Baibl ka ong, namar da u, ka mut da u Naaman, U Trai u la ai ka jingjop ha Syria. Phim lah ban mutdur ïa kata. Une u briew u don ruh hapoh ka jingpynïaid jong U Blei. Ka mut u don ha ka lynti ka jong U Blei. Bad ka Baibl ka ong u dei ruh u briew ba khraw bor eh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka da kren shai ba lehse lada phi pule hangne phi lap ba une u Naaman hapoh ka leadership ka jong u, lane kum u nongïalam shipai hapoh kane ka, ma hapoh ka military power lehse ka jong u syiem Syria. Ka jingdon jong u Naaman ka la pynlong ïa u syiem Syria ba u nang khraw nang khraw, bad ba ka Syria ka la pynkhynñiuh ïa ka pyrthei ha katu ka por. Ka mut ym don ban nud ïa u Naaman bad ïa ka jaitbynriew Syria lane u syiem Syria da ka jingdon jong une u briew uba khraw, une u Naaman. Bad u don ka jinglah, u don ka jingkhraw bor, u dei u nongïalam shipai, u dei uba don bor. Nga nud ban ong da u ïaid u Naaman ha ïew, nga tharai, ka long kumba long ha kine ki sngi ki don kito ki riewkhraw kiba pynpah ïa ki siren. Nga nud ban ong, ynda u ïaid u Naaman ha ïew da u kulai ba u shong, nga nud ban ong wat ka ïew kan hap ban sangeh, bad ki briew na ka trei ka ktah, na ka die, na ka thied, na ka ïahala, kin hap ban sangeh bad kin hap ban dem ïa une u briew. U don kaei kaei kaba khraw ha ka jingim jong u. Une u briew u don lut kiei kiei. Lah ban ong noh une u briew um donkam Blei ha ka jingim. Hynrei kawei kaba phi ïohi hangne, katba ka Baibl ka kren hangne na ka lynnong kaba 5, nga pule, kitab Ki Syiem kaba 2, lynnong ba 5, nga pule dkhot ba nyngkong. Wat lada u don lut ïa kine ki jinglong kiba khraw, kiba kordor ha ka jingim jong u, ka don kawei kaba pynkthang ïa une u briew, kata ka dei ba u dei briew pat uba sa ñiangthohlieh. Phi, kane kaba ong ñiangthohlieh hangne, lada phin pule bha, ka dei ka leprosy. U Naaman, mo, katkum ka Bible English ka ong a lepers. U dei u leper, u dei u kynja, u dei uba pang ñiang lyngkut, lada ngan buh da ka ktien. Phi, kane ka jingpang ñiangthohlieh kam da dei eh ka jingpang kaba nga mut ban ong ka dei kaba shu long tang kito ki white patches ba ki ong, mo, kito kiba ka shu lieh ka snieh doh jong u briew, kato kam da lei lei, kato ka dei ka skin disease. Hynrei kaba ka kren ïa u Naaman, wat leit shim kumba ong ma ngi ñiangthohlieh, em. Kane ka leprosy hangne ka dei ka ñiang lyngkut, kane ka dei kaba bam ïa ka kti ka dkut, ka kti ka kjat. Ka bam ïa ka khmut, ïa ka shkor, ka bam ki briew ki shu ïap swai beit kumto. Bad ka mong, ka met, ka phad, lah ban ong noh ka don ka jingprum shapoh. Bad une u briew, nga nud ban ong, katba nang mih ki sngi, wat lada u dei ka pyrthei baroh kawei ka dem ha u. Ka jingkyrmen baroh jong ka jaitbynriew Syria ka peit sha u. Hynrei une u briew marwei u dei u briew ba sngewsih tam bad u dei u briew ba rem tam ha ka jingïadei shimet jong u bad kane ka jingpang, namar um lah leh ei ei. Da kata ka jingkhraw bor jong u, da kata ka jinglah jong u, jong kata ka jingdon bor jong u, um lah leh ei ei ïa kane ka jingpang ban wanrah ïa ka jingkhiah, ka jingdon pisa jong u, ka jingpawnam jong u, ka khlem lah ban solve ïa kane ka jingpang kaba u don, ka nang bam, nang bam, katba nang mih ki sngi. Nga nud ban ong, ynda ba u leit kylleng u klet ha office, lehse u ïaid ban leit ïaleh thma, ynda u wan phai da ka jingjop u klet. Hynrei u tang tang shu poi ha ïing mynmiet, ynda u loit ïa ki jaiñ nongïalam shipai. Nga nud ban ong, ynda u peit sha la ka jong ka met, ka pynjaw ummat ïa u. Nga nud ban ong, ka pynduh jingkyrmen ïa u, namar u tip ba kane ka jingpang ka dei kaba sang, bad nalor nangta ym dei tang ba ka dei kaba sang, ka dei ruh kaba u dei beit ban ïap kordit ha kawei ka sngi. Na kata ka daw, kine baroh khoit kim don jingmyntoi ka jingim jong u. Lehse ngan ym kren hangne kum ka jingïalap, ka jingshisha kane ka dei kaba nga shait kren ha ka rukom jong ka jingïalap. Phi tip kane ka jingpang ñiang lyngkut hangne ka dei ka pop kaba ka Baibl ka kren hapoh ka Baibl. Lada phin pule bha ka Baibl, ka jingpang ñiang lyngkut kane ka leprosy ka dei ka pop kaba don hapoh ka jingtim. Ha ka jaitbynriew Israel ïa u briew ba don ka leprosy, ngan ïathuh ïa phi, um lah ban mih ha ki paidbah, un hap ban teh da ka jaiñ na ka shyntur, un hap pyrta ïa lade, u bym khuid, bym khuid, um long shuh ban shong ha ïing, um long ban shong shuh ha shnong, um don jingïadei shuh bad ka right of citizenship, lehse lah ban ong noh kata ka jinglong trai shnong jong u, ka la shu long tang ba u dei trai shnong, hynrei um lah shuh ban leh ei ei ruh em, u la hap ban leit shong sha krem sha khlaw, ba ha ka jaka kaba la pynkyrpang ïa ki, bad hangta kin sa shu shong shu ïap shu kut hangto. Bad dei na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi, u Naaman haba u don ïa kane ka jingpang leprosy, ka jingpang ñiang lyngkut, ka pynkthang ïa ka jingim jong u. Nga kwah ngan shu kren khyndiat, lada don na pdeng jong phi lehse phim sngewthuh ïa kane ngan shu ong. Phi lah phin don lut shibun kiei kiei ka jingim, hynrei lada ka pop ka jong ka jinglong barim jong phi, U Blei um pat ïoh ban map. Kane ka dei ka ñiang lyngkut kaba kham sniew ban ïa ka jingpang ha ka doh, kaba khatduh phin ïohi kan pynpoi ïa phi sha ka jingïap sha dujok. Bad dei na kata ka daw phi donkam ban shem ïa U Jisu Khrist ha ka jingim, ba phi dei phin mad ïa ka jingmap ka jong U Trai. To ngin ïaid ïa kane ka jinghikai jong u Naaman. Ngan ym pat ïai stet, namar ngin ïakren kham jngai, nga la ong. Phi pule nangne, ka jaitbynriew Syria hapoh ka jingïalam jong u Naaman, ki leit ban ïaleh thma. Mo? Ki leit ban ïaleh thma sha Israel. Bad ynda haba u leit ïaleh thma, ha kawei ka sngi, Ynda ki ïaleh thma kumto ki ju lute. Thang ïa ki shnong, lute, pynïap ïa ki briew, phet nangto rah bad ka spah kaba khraw. Nga nud ban ong ha ka por ba ki ïaleh thma, ki shipai ki pynkulmar ïa ka shnong hapoh Israel. Ki khynnah, ki briew, ki phet, ki duh la ki kmie ki kpa. Bad ki lynñiar ha surok, kata ka dei ka jingjia ka thma mynhyndai. Nga nud ban ong kane ka kynthei ka khynnah rit kaba na ri Israel. Ha ka por ba u Naaman u leit ïaleh thma, ka mareh ha surok, ka duh noh ïa ki kmie ki kpa bad nga nud ban ong shim ïa ka na ka jaiñ ne na u shñiuh ba ki rah bak kit ha u kulai, kit bak ïa ki kum ka mraw shatai sha ri Israel, sha ri Syria. Bad kane ka khynnah ka la duh noh ïa la ka jong ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka khynnah kynthei ka la duh noh ïa ki kmie ki kpa, hynrei kawei kaba nga sngewtynnat nangne ka dei, kane ka khynnah wat la da la ring mraw ïa ka, hynrei ka dei ka briew kaba tip ïa U Blei. Ka tip shaphang U Blei uba im, ka tip ïa u Elisha u prophet, ka tip ïa ka bor jong U Blei. Phi, kata ka dei kaba khraw, ngi compare lada ki briew ki treat ïa phi kum ki mraw ne ki leh kumno kumno, kynmaw phi long mraw ha ka doh katba ha ka mynsiem phim dei ki mraw, phi dei kiba tip ïa U Blei uba im. Bad phi da ka jingrah mraw ïa ka sha ka ïing ka jong u Naaman, ka shakri ïa ka tnga ka jong u Naaman, bad kane ka pynlong ïa ka ba kan tip ïa kaei kaei kaba jia ha ïing jong ki. Bad dei ma ka kaba ïohi ïa u Naaman ba u don ïa kane ka jingpang ñiang lyngkut kaba pam ïa ka doh jong u. Bad ka dei ma ka kaba ïohi ïa ka jingdum ka khmat jong une u nongïalam shipai, ba ka kiad, ka um, ka jingbam kaba rem, ka jingdon jong ka spah ka phew, ka khlem wanrah jingkmen ïa une u nongïalam shipai uba khraw. Bad dei kane ka khynnah Israel kaba ïohi ïa ki jaiñ jong u, nga tharai haba ka sait ka lah ban ïohi ba ka don ka jingbit snam, bad ka kylli na ki para nongtrei, nga tharai ka tip ba pleng une u kynrad jong ka uba baroh ka pyrthei ka mane ïa u, pleng une u dei ba don kane ka jingpang bad uba sngewsih tam. Bad kane ka kynthei kaba, ka khynnah kynthei kaba dang, kaba la ring mraw, ka dei kaba tip ïa U Blei uba im. Kam lah set ïa kaei kaba ka tip. Kata ruh ka dei ka jinghikai. Ai ba ngi ngin ym buhrieh ïa kaei kaba ngi tip. Phi don hangno hangno ruh wat leit buhrieh ïa kaei kaba phi tip. Bad phi ïohi kane ka khynnah ka ong, a ban lada u kynrad jong nga un jin da la tip ba u don u nongïathuhlypa ha Samaria uba lah ban pynkhiah ïa kane ka jingpang. Phi, kane ka khynnah ka kren hapdeng jong ki shakri. Hynrei kata ka khubor ka wanrah jingkyrmen ïa u Naaman. Nga lah ban ong u Naaman ïa kane ka khynnah kynthei u pynïaryngkat ïa ka bad ki ksew, bad ki mrad, bad ki, bym don jingmut. Ka khynnah kynthei ka mraw, ka long pyrshah bad ki Jiw, une u dei u nong Syria, nalor nangta u dei u nongïalam shipai, u bym bit ruh wat tang ban ktah ïa ka. Hynrei lada um burom katno katno, hynrei ïa ka ktien kaba ka kren ma ka u hap ban pdiang, namar dei tang ma ka kaba ong ba men da tip ïa U Blei uba nga nga tip. Lada men tip ïa ki briew ki jong U Blei kiba nga nga tip, kine ki briew jong U Blei, une u prophet jong ngi u lah ban pynkhiah ïa u jingpang ñiangthohlieh. Phi, hangta ka shong. Kam shong ha ka, ngan kren khyndiat ïa kane. Ka jinglah ban ïathuh ïa ka jingpynim ïa U Jisu Khrist ïa ki briew. Kam shong na kano ka theological seminary kaba phi wan. Kam shong na ka jingstad, na ka kyrdan, na ka burom phi wan nangno ba phi lah phin ïathuh ïa U Jisu Khrist ïa ki briew. Ka shong na kano ka background jong ka jingtip ïa U Blei, na kano ka nongrim phi wan. Ki briew ki lah ban ñiewbeiñ ïa phi, hynrei ynda ki don ha ka jingeh ïa kaei kaba phi tip, kata ka dei kaba khraw palat. Kane ka kynthei ka da long thikna ba ka da long skhem, ka da shlur ruh, ka da ong, lada utei un jin da la tip, mem tip ïa kaei kaba nga nga tip. Phi, kata ka dei kaba khraw palat. Naaman, me tip shibun ïa ka thma, me tip shibun ïa ki buit ïaleh thma. Hynrei mem tip ïa kaei kaba nga nga tip. Nga nga tip ïa U Blei uba khraw, nga nga tip ïa u Elisha u prophet jong U Blei uba khraw. Bad nga tip ïa kaba me mem tip. Bad dei na kata ka daw, ïa kata kaba nga tip ngan ym lehraiñ ba ngan ïathuh, bad ngan ïathuh. Namar nga don ka jingsngewsynei ïa me. Bad nga kwah ba ngan ïathuh ïa kane, ba u don nongïathuhlypa hangta ïa Samaria uba lah ban pyllait ïa me na kane ka jingpang. Ka shong ha me, me ngeit ne mem ngeit, nga wat lada nga dei ka mraw, Hynrei nga don ka khubor babha ban ïathuh ïa me. Bad ainguh ïa U Blei ba wat la da ka dei ka mraw, hynrei kane ka message kaba ka kren ka rung sha ki shkor jong u Naaman, ka poi shaduh sha ka authority kaba shajrong jong u syiem, sha kito ki nongïalam baroh kiba kwah ban pyllait im ïa u Naaman, kiba tip ba u Naaman dei ba donkam tam. Bad u syiem Syria un ai lut baroh khoit ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Bad ngan ïathuh ïa phi, nga sngewtynnat bha ïa kane ka khynnah kynthei kaba na ri Israel. Bad nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka dur ba kane ka khynnah ka khraw haduh katta. Phi, ka compare de phi khynnah katno, phi long kumno, ki briew ki lah ban peit ibeiñ ïa phi, phi lah phin mih nangno, phi dei kiba kumno, ki lah ban ñiewbeiñ, hynrei haba ki don ha problem kaba ki tip ba kim lah shuh ban lait, phin tip lada ma phi, phi don ha ka jaka kaba phi tip ïa U Blei uba im, wat ju tieng ban kren ïa kata. Namar kata dei kaba khraw. Nga ju shem ïa kata ha ka jingim jong nga, nga shem, nga ïohi don ki briew kiba i kumba kim treh snam, hynrei ha ka por jong ka jingeh, haba ki don hapdeng ka jingeh, ki tip beit ba ngi tip ïa U Blei uba shisha, ngi tip ïa U Jisu Khrist. Ngi la mad ïa ka jingpynim, ngi la mad ïa ka jingkhiah, ngi tip beit ba U Blei u lah ban pynkhiah lada phi kohnguh ïa kaei kaba U Blei u kren. Bad nga ïohi hangne kane ka kynthei, kane ka khynnah mraw, ka khraw palat ha ka jinglong jong ka. Ka la kren bad kane ka la par sha ki shkor jong u Naaman, ka la leit shaduh sha ka authority kaba jrong tam jong u syiem Syria. Bad hangta ka sdang ka jingtrei ka jong U Blei. Ka ïoh lad kane ka ktien jong kane ka khynnah, ka sdang ka jingpynkhih bad ka jingkmen ha kane ka ïing syiem kaba khraw ha Syria. Bad ngan pyni ïa phi ha kane ka por kaei kaba jia hangne. Nangne ngin ïa peit. Ngin ïa peit nangne. Sngap bha. Kaei kaba nyngkong tam kaba u Naaman u dei ban ngam jyllop? Namar u Naaman u ngam hynñiew sien. U Elisha u ong, ong U Blei ïa u Elisha u ong, ong ïa u Naaman ba un leit sum ha Jordan, un hap ban ngam lut baroh, tang ba ym dei tang shisien, ym dei arsien, ym dei laisien, ym dei sawsien, ym dei sansien, ym dei tang hynriew sien, u hap ngam haduh hynñiew sien. Balei u hap ngam hynñiew sien? Don ki briew kiba nga ïohsngew kiba hikai, bad ngam kren beiñ ïa kata, ka dei kaba dei, tang ba kam dei tang kata. Nga ïohsngew wat ïa ki briew kiba kren ha kiwei pat ki jingshakri ha ka ri bad ka jaitbynriew pyrthei, ba ki shim ba kane ka hynñiew, une u hynñiew u dei u dak jong U Blei. Hooid, ka dei kata, U Blei u dei uba sngewtynnat ïa u hynñiew, hynrei nga ha ka jingpule Baibl jong nga, nga ïohi ba balei U Blei u phah ngam haduh hynñiew sien. Balei ïa uto uba matlah hapoh ka pung Siloam, U Jisu u khlem ong khie leit pynbta haduh hynñiew sien, em? Ong shu leit bta khmat, men peit ki khmat, u leit bta u peit ki khmat. Lada ka dei haduh hynñiew sien, la dei ban bta haduh hynñiew sien, to um, ba un khiah. Hynrei balei ïa u Naaman u phah ngam haduh hynñiew sien? Namar nga pule na kane ka Baibl, nga ïohi ba u Naaman, U Blei na bneng u ïohi ba une u briew u don hynñiew tylli ki jinglong kiba lada um pynngam jyllop ïa ki, ba ki dei ban duh noh na ka jingim jong u, un ym ïoh khiah na une u jingpang ñiangthohlieh. Kata ka dei kaba nga kwah mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi. Lada phi kwah ba U Blei un ïaid bad un trei, un kyrkhu, un leh lut ïa ka jingim ka jong phi, peit bha ïa kine ki hynñiew tylli ki jinglong ba ki dei ïa kaba ngi dei ban pynïap jyllop na ka jingim ka jong ngi. Lada phi kohnguh ïa kane kaba ngan hikai mynta ka sngi, phin lah ban ïaid bad une U Blei, phin lah ban poi sha ka thong jong ka jingshakri Blei. Nga ïohi u Naaman u dei u briew uba bakla tam lah ban ong ha kane ka jingïaid lynti ka jong u ba un ïoh ïa ka jingpynkhiah. Hynrei wat lada u bakla, u poi sha ba dei. Bad haba u poi sha ba dei, u ïoh ïa kiei kiei kiba dei ha ka jingim. Nga kwah phin kmen haba phi sngap ïa kane ka jingkren mynta ka sngi. Namar kane kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, kane ka jingsdang jong u Naaman. U Naaman ha kane ka por u la ngeit ïa ka jingong jong kane ka khynnah. U syiem Syria ruh u la ngeit. Ki ngeit naduh katei ka authority kaba jrong ïa ka jingong jong kane ka mraw kaba ki ñiewbeiñ. Phi lah phin ñiewbeiñ ïa ka, ngan ong biang ïa kata ka ktien. Phi lah phin ñiewbeiñ ïa ka, hynrei ka message jong ka phim lah ñiewbeiñ. Ïa ka khubor jong ka phim lah ban ñiewbeiñ. Baroh la ngeit, ha ri Syria la ngeit ïa kane. Ïa kaei kaba ka ong ma ka, phi lah phin pynsait tiar, phi lah phin kynjat da ka kjat ïa kane ka khynnah mraw. Hynrei phim lah phin kyndat ïa ka khubor kaba ka ai. Namar ka khubor kaba ka kren ka dei kaba ka tip ïa U Blei uba im. Kata ka dei kaba khraw palat kaba nga kwah ngan kren sha phi mynta ka sngi. Phi pule nangne na ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumno ne. Ka ong, Lada phi pule lane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ong, sngap ba ka Baibl ka ong, uwei, nga pule na lynnong ba 5 dkhot ba 4. Ka ong kumno, uwei u la leit rung bad u la ïathuh ha u kynrad jong u, da ong, kumta kumta ka ong kata ka khynnah kaba na ri Israel. Ka mut ka don ka jingïakren kaba khraw. Bad u syiem Syria u ngeit ïa kane, u Naaman ruh u ngeit, bad u leh kumno, ka Baibl ka ong, khie to leit ngan phah da ka shithi ha u syiem Israel. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren, kaba nyngkong tam, lada phi mut ban ïoh ei ei na U Blei, phi hap ban tip don kiei kiei kiba U Blei um sngewtynnat. Wat leit wan ha U Blei da kata ka rukom. Ki don ki hynñiew tylli ki rukom wan jong u Naaman sha U Blei kiba U Blei u ong ïa u, men hap bret ïa kine, men hap ngam jyllop ïa kine, lada mem ngam jyllop ïa kine men ym ïoh jingkhiah. Kaba nyngkong tam kaba ngan buh hangne ka dei, sngap ngan pule biang ha ka dkhot kaba 5, ka ong, u syiem Syria u la ong, khie to leit ngan phah da ka shithi ha u syiem Israel. Kaba nyngkong tam kaba nga kwah ngan kren hangne ka dei ka kyrdan pyrthei. Ka kyrdan pyrthei. Wat wan sha U Blei lada phi don hapdeng ka jaka kaba donkam ïa U Blei. Wat leit mut phin wan sha U Blei ba phin approach, mo ngan buh da kata ka ktien, ba phin rung sha U Blei, ba phin ïoh ei ei na U Blei da ka kyrdan pyrthei. Kata ka dei kaba nyngkong tam kaba u Naaman un hap ban ngam jyllop ïa kata. Phi i hangne u leit da kaba long official. Une u briew bakla ka jingshisha. U leit sha u syiem Syria, u syiem Syria kane ka por u don bor, u syiem Israel kane ka por dei ba tlot bor tam. Shah reng mraw ki briew ruh ki jong u. Bad ynda haba u tip ba don u nongïathuhlypa uba don ha Israel, u leh kumno? Um leit sha u nongïathuhlypa, um leit da ka lynti Blei, u leit da ka kyrdan pyrthei. Thoh da ka shithi, ai da ka official letter sha u syiem Israel, ym leit ruh sha u Naaman, ym leit shano shano, hei mut ban ong ym leit sha u Elisha, ym leit sha ki briew jong U Blei, leit pynban sha ki para syiem, para ba ïalong official. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka dei ka lynti kaba bakla tam. Haduh mynta nga ïohi kane ka dang treikam ha kane ka ri ka jong ngi ruh. Ba ki don ki briew kiba wan na ka platform pyrthei bad ki mut ban ïeng ha ka kam ka jong U Blei khlem da shem ïa U Blei nyngkong ha ka jingim, khlem da mad ïa kata ka jingim kaba shisha bad U Blei, khlem da, ki mut ban long ei ei tang namar ba ki wan na katai ka popularity lane kata ka jingpawnam ha kaba kynja pyrthei. Phi lah phin dei politician uba pawnam, phi lah phin dei uba don ka jingleh kaba mynshuwa ka dei kaba pawnam. Bad nangta de phi don ha katu ka platform kaba kynja pyrthei, katu ka kyrdan pyrthei. Phi lah phin dei ki officers kiba kham halor, phi lah phin dei kiba pawnam lehse ha kano kano ka field kaba phi don. Hynrei ynda haba phi don hapdeng ka problem, ka jingpang ne ka jingjynjar ne ka jingeh ne ha ka pop, ba lada phi kwah ban wan sha U Blei, U Blei um peit kyrdan, namar U Blei u peit sha ngi kum ki briew ki jong u. Um peit sha ngi da kano kano ka kyrdan pyrthei. Bad shibun bah ngi miss ïa kata. Wat leit bakla ïa kane, U Blei u ong ngi dei ban burom ïa ki nongsynshar, ngi dei ban burom ïa ki nongïalam. Kata ka ïaid la ka jong, hynrei hangne phi lap ba u Naaman u bakla, ba u pyrkhat ba un leit da ka kyrdan jong u kaba u don kum u nongïalam shipai, bad u leit lyngba kane kaba long official lane kaba long da ka rukom jong ka sorkar, ban leit sha u syiem, bad ba u syiem un ïakren bad para syiem ban wan ïa ka jingkhiah, ban ai da ka order ban pynkhiah ïa une uba long official, u nongïalam, u dei u high official jong kane ka hima Syria. Ngan ïohi, ngan ong ïa phi, U Blei um ithuh ïa ki kyrdan jong ngi, hynrei U Blei u don ka lynti ïa uwei pa uwei uba wan sha u. Kynmaw, U Blei u don ka lynti Blei. Wat leit, wat leit, wat leit. Lada phi dei ki briew kiba don ha ka kyrdan mynta ka sngi, wat leit sngewdom ïa kata kaba nga kren. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit wan da ka kyrdan sha U Blei. Don ki briew kiba shakri U Blei kiba rah la ka shuki jong ki kat shaba leit. Wat leit rah ïa ka shuki jong phi haba phi leit ïasyllok ha ki ïing jong ki briew, haba phi kren na jrong jong ka platform, haba phi mut ban leh ei ei na ka bynta ka kam jong U Trai. Wat rah ïa ka shuki jong phi. Baroh ki tip ba phi dei ki briew kiba don kyrdan. Hynrei kynmaw ha khmat jong U Blei, U Blei um peit da kata. U Blei u peit ïa ka jingïashem jong phi bad U Blei, bad u peit da kano ka lynti phi wan ha kaba phi mut ban ïoh ei ei na U Blei. Kata ka dei kaba nga lap ha ka Baibl. U Naaman u bakla, kaba nyngkong kaba U Blei u ong hynñiewsien, hynñiewsien. Kaba nyngkong eh kaba u dei ban pynngam jyllop ka dei ka kyrdan pyrthei. Wat leit wanrah da ka kyrdan pyrthei ha ka kam U Blei. Ngan ong beit ïa phi kata. Wat wanrah da ka kyrdan pyrthei ha ka kam jong U Blei. Wat la ngan ong kumne. U Blei u sei mynta ïa ki briew kiba khraw ba khraw. Ki don ki police officer mynta kiba la shakri ïa U Blei, ainguh ïa U Blei ïa kata. Ki don shibun ki government official kiba la aiti sha U Trai, kiba long ka jingkyrkhu ïa ka kam ka jong U Blei. Don shibun kiba don hapoh ka synshar ka khadar kiba la shakri ïa U Blei, kiba la shakri ïa U Blei. Ainguh ïa U Blei, ngi da duwai ba U Blei un sei shibun kum kita. Hynrei kita baroh kiba shakri ïa U Blei mynta ki dei kiba la wan da ka lynti kaba dei, da ka lynti jong ka jingïashem bad U Blei. Ki la da mad ïa ka jingpynim ryngkat bad ka kyrdan kaba ki don, ryngkat bad ka jingnang jingstad kaba ki don, kin long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka kam ka jong U Blei. Hynrei u Naaman u khlem wan da kata ka lynti, u wan, u mut ban ïoh ïa ka jingpynkhiah da ka kyrdan pyrthei. Wat leit mut kumta. Wat leit mut ruh, ngan kren la ka kren ïa kane, wat leit mut ruh namar ba phi pawnam mynshuwa bad ba phin wan hangne baroh kin burom ïa phi, kin pynïeng na jrong stage, phin ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Blei un ym leh kumta. Phi da dei uei uei ruh bad U Blei phin ïohi un pynïaid na juh ïa baroh. Ka don ka nongrim na ka hima ka jong U Blei, em, ba long na ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u kren u ong. Lada phi kwah ban tip ïa ka hima ka jong U Blei, ka mut ïa ka system ka jong U Blei kaba u treikam. U ong, nang ïa kane ka pharshi, ba kata ka dei, nang ïa ka pharshi ka jong u symbai tyrso. U ong, ka hima ka jong ki bneng ka long kum u symbai tyrso. Nga ju sngewtynnat ïa kane, nga la kren bun bun sien ïa kane. Lada phi kwah ban ïaid bad U Blei, phi lah phin dei kiei kiei ruh, phin hap wan shuwa na barit. Ka hima ki bneng ka long kum u symbai tyrso. Uba rit tam na ki symbai baroh, hynrei ynda ba la tep ïa u ha ka khyndew, ynda u la ïap lut baroh, un sa pynmih shibun ki soh. Bad ynda haba u jrong un tam ïa ki jhur, bad ynda u la tam ïa ki jhur un kylla dieng, bad ynda u la long dieng ki sim bneng kin wan rieh tngen. Kata ka dei ka process, kata ka dei ka procedure ka jong U Blei, kata ka dei ka rukom trei ka jong U Blei. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, u Naaman u bakla katta katta ba u mut ban ïoh ïa ka jingpynkhiah na U Blei da ka kyrdan pyrthei. Phi compare ïa ki briew na ka Baibl kiba kum u Naaman. U Blei u khlem kyntait ïa ki, ki dei ki briew ba khraw. Uwei na kita phi pule ïa ka Baibl u dei utu u rangbah shispah. Phi pule utu u rangbah shispah na kane ka ktien ka jong U Blei, phi lap ba u ruh u dei uba khraw. U dei u briew uba khraw. U dei u briew uba don ei ei ha ka kyrdan ka jong u. Hynrei u ïapher bad u Naaman. U khlem, haba u Jisu u mut ban wan sha ka ïing jong u, haba u phah khot ba utu u shakri jong u don ha tmier ka jingïap. Pule kane phin lap na u Mathaios ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 5 ter ter, phin lap ba une u rangbah shispah, une ruh u dei uba khraw, nongïalam shipai uba khraw. Hynrei une u ïapher, une u da pynrit lade u ong, nga ngam long ban wan sha me. Nga da wan ruh, me don ka iktiar kaba na bneng. Shu ong, u don ka jingngeit kaba kham phylla kaba pynkyndit ïa u Jisu. Phi lap sa uwei de ha ka Testament kaba thymmai, kata ka dei hadien jong ka Pentecost, uta u dei u Cornelius. Ha ka lynnong kaba 10, Ki Kam ki Apostol, une u briew u dei uba khraw. U dei u rangbah shispah na ka kynhun shipai kaba la khot ka Italia, ong ka Baibl. U dei u nong Kaisaria. Hynrei une u briew pat u dei uba pynrit ïa lade. Ha khmat jong u Petros u dem. Katba u Naaman u mut ban leit sha u Elisha, u khlem leit sha u Elisha, u leit pynban da katai ka kyrdan pyrthei, kumba nga ong ma nga. Phi dei na kata ka daw nga kren ïa kane ba phin sngewthuh ba kaba nyngkong tam kaba u Naaman u hap ban ngam jyllop. U Blei u ong hynñiew sien, hynñiew sien, hynñiew sien de, phin hap ngam hynñiew sien. Namar nga ïohi, ong U Blei, nga ïohi ba u Naaman u don hynñiew tylli ki jinglong kiba u dei ban ngam jyllop. Te wat leit sngew ei ei. Nga la pyni ïa phi kane, ngan pynkut tang hangne, kaba kyrdan, kaba nyngkong eh ka dei ka jingpynngam jyllop jong U Blei ïa u Naaman ka dei u hap ban ngam jyllop ïa kane, kaba nyngkong eh kata ka dei ka kyrdan pyrthei. Lada u mut ban shakri U Blei. Wat leit wan da ka kyrdan pastor, kane ruh kam long kyrdan apostol ne ka kyrdan eh ha khmat jong U Blei. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin wan kumba ngi long da ka lynti jong ka jingsngewrit, lada ngi don ei ei ban wan sha U Blei. Wan da kata ka rukom, wat leit wan da ka kyrdan jong phi. Nai wan da ka kyrdan ha khmat jong U Blei. Ka kyrdan kam don jingïadei bad U Blei. U Blei um sngewtynnat ïa ki title jong ngi. U Blei um sngewtynnat ïa ki kyrdan jong ngi. U sngewtynnat ïa ka rukom wan jong ngi da ka dohnud kaba kumno ngi wan sha U Blei. Nga ngeit kane ka jinghikai kan kyrkhu ïa phi nangne shakhmat. Nga la pyni ïa phi, nga lah ban wanrah tang katne namar ba ka dang dei kaba sdang. Nga hap ban da kren bun bha namar ki don ei ei kiba khraw hangne. Hynrei ha kane ka voice kaba 307, ngin sa ïa peit ha ka next part mo, ngin sa ïa peit ba kumno u hap ban ngam sa kiwei pat, ngin ïa peit ïa baroh hynñiew tylli. Bad kine ki hynñiew tylli kiba u hap ban ngam, ki dei kiba nga ma phi ngin hap ban check ha ka jingim. Lada ngi mut ban ïoh ei ei na U Blei. Wat leit mut ba phin wan sha U Blei. Da phi wan sha U Blei phi hap wan kum u khyllung. Phi hap wan thylli. Phi hap ban pynthylli lut haba phi wan sha U Blei. Bad U Blei u kwah ïa kata na u Naaman. Na kata ka daw, khlem shah ïa u Elisha ba un ïakynduh, u shu ong beit, "Khie sumar Jordan, sumar Jordan." Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kane kaba ong sumar Jordan ka dei ka ktien kaba khraw palat kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh. Te nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu ïa phi. Kaba nyngkong kaba ngi dei ban pynngam jyllop ka dei ka kyrdan pyrthei haba ngi wan sha U Blei. Lada ka dei ba ngin ïoh ei ei na U Blei. Te ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por. Ko Pa, ha kane ka por nga dap da ka jingkmen. Nga sngewnguh palat ïa me, A Blei, ba me hikai ïa ngi kine kiei kiei kiba rieh na ka ktien ka jong me, tang ba kiba ngi ïakynduh ha ka jingim. Bad ngi dang ngeit kein Trai ba wat lada me la kyntiew ïa ngi, me la buh ïa ngi ha ka position, ainguh ïa me Trai ba me sei ïa ki briew kine ki sngi kiba don ha ki kyrdan, ha ki office kiba bun, ha ki field kiba bun jong ka jingtrei ka jong ki. Hynrei Trai Blei, me pynkylla ïa ki ba ki wan da ka dohnud kaba sngewrit bad da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Bad nga duwai ko Pa Blei, haba ngi hikai ïa kane ka jinglong ka jong u Naaman, kan ïarap ïa ngi nangne shakhmat ba ngin nang ïa ka ban wan ha khmat jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.